Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ha ka RPR tadi ko benai naitung arajar RPR ki pulit jong ke West Garo Hills District kilalit ban kenra ha ka farmhouse jong Bernard and Marak ya ka balatip kum ka rimpu bagan ka badan ha edan bari ha ka teka jinglait kenra ki pulit kilayo ban bat hado nyopongut tam ki breo ki bakintop ya sangut ki kena ki badang hapo ka khat pras nem karata ki pulit kilayo kurup ru da ki spa tali ki bilor ka kiat ka babunjan Kajinglet kenra ki pulit kadai hadin baki layo jingtip bakatai ka jaka kadai kabala penlong kum ka ketem auria. Ki pulit kila tuet ban kem yo rimpu henry ula pet krat no henry de tat hadu baki pulit kila pentip syabaro ki tenat pulit ki badan hakari India balayo kem yo u haka arpu henry tarik ubnai naitung na hapur ka badan haka jelah Uttar Pradesh na ka wei ka kali kamai. Hadin baki pulit ka Uttar Pradesh kila yo kem Ki pulit jangka Meghalaya kila lej ban shimti yo rimpu mentaka sengi ka arpo nyotrik ubanai naitung arajar arpo na ki pulit ka Uttar Pradesh bat kan shimpor kumbalai sengi ai ban wanra yo u shetura namar ba ki pulit ka UP kila ra yo u shika yeng bishar ka badan harpur. Nalor ki mukot duma ki bala pengat halor ka jinglet kenra ya ka farmhouse jong u ya ka ba antian bishar hapo ka yeng bishar ki Bor District jong ka West Garo Hills kila hukum bantung ka magisterial inquiry halor ka jinglet kenra ha ka farmhouse jong u bat ya katai ka kinhon tokit on clay da ka executive magistrate ka Rezia CH Sangma ka kinhon tokit kan tokit banyak la u Bernard u Desishane Uttara jong ka farmhouse lau layo jingbit na emban penlong ya kata ke jaka kum ke hotel antok kit ru nado ke jingtan boarding ke jingtan ha kata ke ying la ulayo license ni emban dekiat bat ban debam bat ba ulayo certificate ni na katanat food safety ban debam bat ban bu ki jingtok kit ki ba hap ban penpoy ya ke kaipot hapo khat san sngi sha u district magistrate u swap nil tembe